Wei. U kito dei tu kan jong nga. Uba ju shoh ju dat ïa nga. Bad ju byrngem ïa nga da ki ktien kiba laiphew jait bad kiba long khlem akor. Ym dei tang kata, um lah hi ruh ban pynbiang ki jingdonkam ha ïing. Da ma nga ngam banse ban leit ïit bylla wat la da ka dei ka kam kaba poh ka tulop ka jong nga ruh. Tang ba ngan pynnang pynstad ïa ka khun. Hynrei nalor ba nga ïarap ïa u, u kynroi ïa nga. U tharai sniew ïa nga. Pynjynjar ïa nga man ka por. Ka jingrah jubor jong u ka la dei kaei kaei kaba shalyndet, kaba u mut pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei. Te nga kyrpad ïa ki bishar ba don burom ba kan pynsaja ïa u katkum ki kam kiba u la leh. Phi sngewbiang ba u kito ba ka da phi un shah pynshitom khlem ka nongrim kaba dei? Nga sngewsih shibun lada yn pynshitom ïa u khlem ki daw kiba biang. Hynrei nalor ba u thmu ban kit ïa ka khun jong nga ka da phi, ka long kaei kaei ka kam pyntriem ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei. Te nga sngew ba ka long kaba bha shibun ba un ïoh ka jingpynshitom kaba biang. Kata ka mut phi sheptieng ïa u long nongpynthut ïa ka jingïadei jong phi bad uwei pat u briew. Katkum ka jingtip jong nga, ma phi bad u John phi la ïashongkurim nalor u tnga jong phi u Kitdor. Kata ka dei kaba shisha. Phi ai daw bad kynnoh ïa u khlem ka nongrim. I object, Your Honor. Objection overruled. Thank you, Your Honor. Your Honor, nga kyrpad da kaba burom ba phin bthah ïa u Kitdor u nongshah mudui. Nga kwah kylli jingkylli ïa jingshisha ïa ka kam ba u leh. Nga khot